ngap den sawai pi ki parlok ki bistana ban pe yak ke video ha ke channel Phin kmen shisha lada pi sngap yak ke bo Lionel messi udon banong sngap ke kata Lionel messi udai uwei urang lekai ubetbit bad ubakan saitam ha ke juk ka bamta ha ka baro ka percaya katip yakata badai tang Lionel messi marwei urang lekai football ha ka percaya ubele ukur hadu pratli yaki balon di o award bad hadu south league trophy Lionel messi hapo ka jinglam jong ukum kapten yakari Argentina ulawan ra shisha yak burom ka bakraw yak Argentina national team hak bulala ban yalam yakari Argentina ban yukur yaki trophy ki bahe kentup yak FIFA World Cup josnem arja arpuar ka balalong ha Qatar bat yaki wei ki trophy Lionel Messi habakren hak wei ka interview bat habakli us phang ka chik shot no na ka chinglekai football Messi ulapun pau bakapor kan sabatai bat yamtahi kampadon ka jing perkhat syapang kata Shushu Lionel Messi ulapun pau bakat badang la ban yarap yak teammates bat yak team ki bo yelekai undang yai piteng yak jinglekai football namar hak jing song thai kamlong hak arta ka bo player udon handrei ka song hak jing klain jong ka met ka phat pen pau Lionel Messi Fabrizio Romano katkum ka report jongu lapan shashu yak ne ka jing krian Lionel Messi hak bo Messi long ngatip basyan ngam la shu ban shibenta hak jinglekai football lane ngam slam shu bangan kmen hak jinglekai football bat ngam slam shu bangan la ban yarap yak teammates bat hangta ngan sa ino yak jinglekai football bat nagam ta ka jingsong thai kamlong hak arta kabanga ngadon handrai la dang sngew yala de bangadang khlain ngan yai piteng yak jinglekai football penkut Lionel Messi kumta lengba ka jingkren Lionel Messi ngitip shai bu Messi udang yai piteng yak jinglekai football hak jing im jong u bat kan yak pen shai yak inu krishan jong u bat ngai skam bo Lionel Messi undang yai piteng yak jinglekai football ka jong u hadu ka foul kop jong snam arjar ar rew te parlok tang kide ki kubor ngai ba pira sngew tu ngin sai kendu hakwei pat ka video kublai shibun